Ada pipet kipai babi ke ai ke badang sujia hakini ki kendiat sengi. Kajing persya yau tu ulum pongdeng. Kajing persyang jong ka sorkar. Banlila me ki puta ki caka ki jongi. Kumba mangi na ka parti ngidon ya kata kanong rin gabas kem. Bangin yada ya ki jaka ki puta ki beri ka hok long try ki jongi. Ngiyayang ya kata kanong rin. Ngan syukwa ban pen kemau kendiat kipai babi ai. Ba mensyua ka sorkar haswa ban jia kani ka jing jia ka bamantayo ulum pongdeng. Ka sorkar ka persyang banwanra ya katu ka amendment ya katu ka kawai ka act ka bagyong ka Meghalaya Investment Promotion and Facilitation Act kani ka act kani ka sorkar persyang banwanra ya kata ka jingpen kala hakaba kani ka sorkar kala ban thet ban bu ya kini ki landang mo ki jaka sorkar hakaba ka sorkar kala ban thet direct ya kita ki jaka buta jong diberi semet ki jongi namar balai ka sorkar ka kwa banle kumni ngan yotho epi hangne ka jela ka jongi midon ya kani ka ai ka baki longshwa manshwa ki jongi kila wanra ban yada ya ka hok long trai ki jongi ka bak ngitip kum ka Meghalaya Transfer of Land Act haknai spa nyo puwai kani ka ai kala yada ya ngi ba ngi ki kasi nginom la ban de ya ki jaka ki buta ki jongi sakit khar Banyadai ko hok long try ki jungi la wanra ai kini ka an da ki long shwa ki man shwa ki jungi te henrei kani ka an pade ka khlem kren nei ai ha ka bade bat ki jaka sorkar ka la banle kat bamon ye kita ki jaka ki badon hakti jong ka sorkar te ka sorkar ka jing persang jong ka sorkar bang wanra ya ketika an bang penkelai ketika an ban ailat ya kita ki agency jong ka sorkar ban thet ye ki jaka ki puta ki jungi kalong thet kadai ka but senti ki jong ka kumban le yo lumpong den bat hawa ka ka jaka kala don hakti jong sorkar kala ban aiwai kat bamon kala ban de kat bamon katu ka jing aiwai ka ban riu phau khnai phos nem pai ba be kam de ka jing aiwai ka de ka jing dedo ya ka jaka ka puta ka jingi ngong epi ki pai ba balada menta aiwai ka ni ka jaka na ka benta riu phos nem pitharai ba utu wa aiwai ka jaka undang im pitharai ba pon rat sangma uba aiwai ka tu ka jaka undang im wat mangi badan hane undang don syu ngatrai badang im hadin report nem mga uladon lupa play focus nem hadin report nem kanes nem ngadon nam trai syu badang don hane support helu na kata kata ki perlu baye ka jing dedo ka jing aiwa ya ka saka da ki report ki trai post nem kadai ka jing dedo ya ka jaka ka jing yurai ya ka ni hok long trai ka jingi na kata kata hukum ka parti iba arden nadu ketu ka por ha ka sorkar ka persyang ban wanra ka jing pen kelah kata ka an ban ailat kita agency ban thet jaka ila kren ila yasai hadu ba sorkar ka hapan pen kelah ya kata ka jing temu ka jongka ila jok ya kata henrei ka sorkar ke ai ka bakale salak ngi kala persyang ai kini jaka ki bla den lupa hakti ki jongka kum bolong lumpong deng man aiwai da kita kin rupo ba kita posnem henrei ngilayang ban yale ya kataru bat ni kumba kalong menta ngela job ya kini kijinga leru iparlo ba kum ki pat ba ale singim la bani isbun ki isa jengai henrei ki nong elam ki jongi ki dei ki nong elam ki bai jengai kadon kam ne pi ki pat ba pin bo ya kijing sania ka jong pi ha ki nong elam ki jong pi kenang banginang la ban ai ka jing sngan ka jing yada ya kini ka dong ya kini gari ka bai ki jongi parlo ba tang de gini kinten ngako ban ai kublei e pi wei ngako ban ai kublei ki pocket ruang ru MP Dr. Maskam kandidat MP Beran Buram ni jongi ba inlet nang ne da kajing kersan ka jongi da kajing kru berdo ka jongi ba ngai skam ba haden ba layo e kajing job inang la ban ya sai na ka benta kajing don kam ka jongi ki pai ba hang te po hi tang de gini kiten ai ku blei pi wei to blei nang kru ya ni wei bangin la ban yo ka met ka bokot ka bakya pa nang la ban pendet ki kam ki jam ki ba man na si ku blei sigon ku blei si jarno Hai pra, ku blei sibon.